Bad ban dait da ka bniat ïa u briew ruh ym salia shuh. Kam dei shuh ka bor Blei. Ka dei ka bor ksuid kane. Nga ong ïa phi, nga dei nongïalam ban ïalam ïa lynti kaba bha. Ngan ym ïeh ïa phi. Ha kano kano ka por ruh, lada ngam lah ban leh bha ïa phi da kata ka skim, da kata ka pisa, ka met jong nga kan don ryngkat bad phi. Ngan don ha syndah jong phi. Ngan kit ngan bah ïa phi. Bad ngan ym ïeh da lei lei ruh. Nga sngewthuh nga khia kaba siem bad kren hangne. Hynrei hapdeng ka jingkhia, hapdeng jong ka jingdum, nga ïohi pat ïa ka jingshai ha kawei ka sngi. Te nga ong ïa phi, kaei ka kam kaba ngi trei bad kaei ka kam kaba ngi leh, ba mutdur na ka 44 tylli polling station ngi jop tang hynriew. La dei thik, i bat tu nongbatai ruh la batai thik, 38 la jop lut. Ka long sha thik kumta. Te nga ong ïa phi, kaei kumba ki la kren ki la ïoh. Kan sa poi ka por kaba phi ïathuh lypa mynta phi jop 38. Phin sa poi kawei ka por, wat tang kawei ruh phin ym ïoh shuh. Namar kaei kane ki la ïathuh lypa. Kumba ki kren ka long shisha. Kam dei ka bor kaba ki leh da kaei kaei. Nga ong ïa phi, kaei kaba ki leh, kaei kaba ki pan kwah, ha kawei ka sngi kin sa jah kwah. Nga ong ïa phi, kum ki nongkyrshan, kiba leit meeting bad ngi man la ka sngi, ki don ha syndah, la ka meeting rit, meeting heh, wat kita ruh kim thep vote sha ngi. Te to, kaei kaba ki leh, ka sngew shaniah ïa U Blei ba un ai ngi ka jingtngen ha kane ka por. Bad phi ruh kiba ïathong, kiba la ïaduh shibun ka pisa ruh ym lei lei. Ai beit ïa ki kiba dei hok. Bad ngan kyrkhu ma nga, phin sa ïoh ba da ar shah ïa katu kaba phi siew mynta. Leit nangne, ai kin kmen, ai kin sap. Katno sngi ki lah ban sap, katno bnai ki lah ban sap, katno snem ki lah ban sap. Bad ha kawei ka sngi kin sa ong nga la babe kum ïaleh.